Hakajing beteng ke Green Tech Foundation kawai nakikin huon kabala yang scam ban penpau kajing pursya kabajur halor kajing temu ke sorkar ban wanra ya ke Eco Tourism Infrastructural Project kaba Arfly Point Sound Riu Kulur Tingka ke Nongkelam Wildlife Sanctuary kaba Don Hariboy District haka arpo artrek yoyong arajar pesan ke Nika Foundation kala syem ya kesin jam ban ningkong ban hiar sekatai ke sanctuary ban penlong da ke jayaki kaba jai. Ke foundation hagajing alam uba HB Nonglang chairman ringkat ki dekot kala ra ru ya ki plakat ki bla tho ban penpau ba ka foundation ka yang scam ban yada ya ka tai ka klau hagaji akran berupa HB Nonglang lingba ka phone call ula penpau ba ka foundation ka yang scam ban yada ya ka tai ka klau na ka jing tmu jong ka sarkar jela ba ula banjur bala da ka sarkar jela ka kwa ban wanra ya ka roi ka par ka dei ban le shabar ka tai ka klau Nolor kita ulo angru bawatlah kala don ke jengkran baka sorkar kala temu ban pensange no ekate ke project Henry ka foundation kamla ban priang klam ke jing tho Unite to save no Kalam Unite to save no Kalam Unite to save yo sngow wurwer ba nakaliang jong ngasyo sngow ya kata bakila don ba jing tip yingi ba ya kaniko project ki ong ba kinom yad le se shakmat henry ya kata nginom parla ban pediang nomor bangiru nakaliang foundation ngi kwa ban yo in written ya kata ngi kwa ban yo ha jing thong nginom la ban shunget ba ong ba kaniko project kan yad ni kanom yad shakmat ya kata nginom la ban shu ngap ya kita ki jing persngo nang nenang tai henry ngi shuk keren dak ba shai bangi nakaliang jong keren tek ngi kwa ba kani ka project kanong kelam kam dei ban ya chakmat barda kam ya chakmat ru ki de ban ai yang i da jing tho kumba pitip hi na kaliang joka foundation ngi la da ban penharlut ki petition kumang la da kran ha kini ki ha ka tukas ngi ka ban kong e bangi sedang ban shim ya kani ka mat kalong ba chapo i tourism minister ngela da pha chapo chief secretary ngela da pha chapo PCCF jongka forest ngela da pha chapo ka biodiversity board ngela da pha halor jongka tu ka petition bangi yang ban persya ritang ka wingi skwa ban ong ya halor jongka ni ba nakaliang jong foundation lei hajing syang ila de ban kiu no chapo high court halor jong ni kamat ringi yu i ba ka ni kamat nong klam wildlife sanctuary ka de kum ka wei ka bangi la yo ban sensitize ba ye ki pan ba halor jong ka jing don kam jong ki marat ki mreng ki khlau tap bat ki sem ki do te kat hadu mentah ngi ngidang api ya kata ka respon ang banti benia mentang ngila lap ngila sedang suba ba kani ke project kanong kelam kala bandai napo ka taka eco development society ne kumno jongka kabadi jongka state hi te ngila persyang ru banti benia la kita ki board of director kita ki decision makers ki ba dei ban ai kani ke project ki di mano ngia kataru ngidang persyang banti benia syu but kai ka bangi sultanat kalong bangi skwa ni thu ipi ba nakaliang jong ki babun ki snong halor jong kani ka project ki snow kumba ka Green Tech Foundation ru ka yang halor jong ta nongrim ki babun ki snong ru ki snow ya kaju ba Bali ya kani ka jing tai ya kita ki resort ki skywalk ki eco kita ki water sport zone bat kum tartar on tai hapo jong ka padang jong ka klau nong khalam Bali umla ban le kita saudong jong ka klau nong khalam ngatrai piken mau ki sordar ki ngelam snong kum napo soma new tasko ki lado bat ki tu ki raj so khwai eru ki pesngo ya kaju ngimyang ban percaya kino development napo ka state ya kata tengi keren ta ka basai ngim dei kino criticize kino ki jing penroi jing penpar hapo ka jela mekhla henry kawe kalong ba bali umla ban le kita syabar jong ka klau nong khalam pe ngila keren bunsin ba hapo ka state jongi ngidon stang southly kita ki wildlife sanctuaries southly ho te mata hapo khasi sentia lingidon stang kanarpu bat ka nong khalam te bali kenye kini phim menta phim shu hon ban shu i bet ban shu ailat bet ba kimrat kimrang kan syong suk khang tu ha klau ken syong tia suk khang tu klau bali ban dakwa ban lekta yakini ki lau kentang ni laban ong ki eco sensitive zone ki protected forest nomor ngin kelet chwai kita ki jingyo na bomyo kita ki clearance kum na po ka forest conservation act 1980 kita ki permit ki clearance kat kum ka wildlife protection 1972 lane kita ki approval na po ka national board of wildlife lane ki yad ni kim yad kat kum kita ki EIA ki SIA ki environment clearance na kita ki competent authorities
jong ki ba hapo jong environmental protection 1980 ya kita ngi haban klet swa ringi di ban suthu ba ka nongklam wildlife sanctuary kadi ka yeng jong ki pautali ki marat bat ki spa tali ki jatkan bat bekentang ngim don ye ban keren sibun halo jong kane hendri tang ka we ki sulong bet ka basai ba ka jingkhiar jungi satai men kalong bet tang ka jing sedang badal da don kam ngi la keren sai ba ngin pen kelaru ya ka klau nongklam kum ka jaka yami pajba ya ki pajba lani kinda panhap kita ki 163B NSS ru nginom kenran hi kan ni bat kum ka foundation yang namar ka clownung klam hi kadi ka yeng jong ki endangered species jong ki marat ki bala long ki bala wat ki bala hapru ka ICUN and red list lda phi paj ki bun ki marat ki bala hap tu te kani kamat ngin don kam man ya keren jangai bat ngin don kam man ya keren than kita ki an namar ngiru ngi tip hi ki an kum ka foundation hi te tangkawi ki sulong no ba ka jinghiar menen satai kalong bet ba kadi ka message ka basai ba sange no snon ya kani project lada pikwa ba katai ka area kan numi ya kan kono law and order namangi da ka basai ngim semwa kwa hi ban penmi kan kono ka jing ya hala ya pertah daripada ya lada ya ka clown kelam hipik ta te dalong sakum no kum noru gila long ki baklai ki pajba ling anong ya pi ki bala ong yang ya se ingin organize no ki protes ki jingyalang te ya clown ki labon ba hendrikum ka foundation hi ngong ya pi ngim kwa ban penlong ya kate ke jaka kum ke jaka ya ki pajba ka ban sya ya tet ya bom lathi ngim kwa ya kata ngila keren do phulum baningkong bat menta kade ngong ya pi kade ke peaceful protest na kaliang ka Green Tech Foundation ngila ong ya ki pajba no kersan ngong ba ya mentahi ai ba ngin ya de kalenti ka bajai jai ngin pen sengo de kalenti ka bajai jai bat nginom kwa hiban penmi kanu le se kaban ya hala ya puta namar ba ngi burom bat ngi sngo phisu thu la da ka bun ke jing yalang pajba kan bun ki nong ya parta ki nong ya persha ang teiru kan don ke jing thut jing wo ya ki marat ki mereng ki basyong suk ang tei namar ngi poi ang tu khlau menin ngangan ong ya thu ya pi ngi haban ya chi si kan hon bat ngi haban pikir ba te ngimlong kan ban shu ya tulmar namar kajing pa jung kimarat kajing siau jung kisembat kum tatar ki bobun pa ngi penhar wat ya ka drone seru ngani itu ipitang 10 menit ngi penhar ya ka drones ngila penpai no nomor ngi sungthu ba katai ka yeng ka ba kimarat ki syong suk syong shangan bat ki bon ba tengi haduk mentahi ngan ong ya phi bangin nompat kwa ban penlong ya kanu kajing ya ki hang te ke jakate henry lada don kam ngin le kumno ngimdon da kwe kalat ngi happy ban jai ta kata nomor ba ngi kwa ban ong ba kani kamat nong khalam ngin num pat kiu aku hapo high court ngin num pat kiu hadu menta rel da kapor ka don kam te ngin sa kiu nomor pp tip ha ba kini ki bobon ki cases ki ba menta ka Supreme Court room PUE ha ka ba dei jong ka kan cha hang te ka e ka ba penmi ka wadik nang ta kini ki bal pi pej bhai kani ka TN Godawarman 3 Mulpat versus Union of India bat kiwi ro ngatrai pitib ha ki verdict kimi kumno te kibon ki bal dangi kiu hapo ka an nong e phi ba kan ka jingele te kan long ka stanat ri ya kata ngim pat kwa bat ngisim kum ka wi kalat kalenti ba kani kamat nong khlam wildlife sanctuary kan de kamat ka bangin yo sensitize ha ka rukum ka biang na mata ki nong snong jong ka jala mekhlia habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya